Kumsi benta ban penbor ya ka sorkar na ka benta ban pentrikam ya ka roster system hakurkom ka badai na ka liang ka voice of the people party kalarai ban penlong da ka rally hakilai tili ki benta jong ka sor Shillong bakun thup langru ya ka nongba jong ka West Giant Hills district. Habayo banikran ba Dr. Bats Kamarbo ubade nong aktien ka VPP ulaya thu ba kitarik balapan bej ban penlong ka rally kan de ka khatnyo turik bunayayong hamadan he maulai hakapor arbaje no phaisngi hakaka khandai tarik mentau bunayayong kan de hayo musyang joai hakapor arbaje no phaisngi bat haka arpho turik bunayayong kan penlong hajaya hakapor arbaje no phaisngi. Habai keren bo Dr. Bats Kamarbo uloong balapan bo ka parti bansim ya kan ikastien jam namar ke jingmenti jong ke sorkar MDA 2 halo ke jingkerpat ban khot ya ka dorbar bakarpang jong ka Meghalaya Legislative Assembly banyatai halo ka tei kapang. Kada ko ba penong ini bangin ya juga bangin penong no da ki rally dan public meeting ki lagi jaka jong ka jerla ka jogi kadai namar ba ka government ka claim respond nane claim ai ka juba pador ka jing kerpa ka jongi ban penong ya ka special session akaban yo ban ya keren banyak ya kami ka roster system ban sorjemen diang ya ka ni ka policy ba kam ka chala ka jongi ka banging suthu bat ka de ki sisa hiru ba kumakalong menta ki samla kasi jantia ki jongi kila dunong palat na kami. Di ka sorkar ka ek basusi kolong ba kam idon kam imat ban ya keren halor kani iba ka hun hi ban kanlong be kumakalong menta. Di namar pagadi ki issue kelani ka kam yap kam imjong ki kun samla ni himla ban shu kumtu tingi hap hi ban penlong da karali nang ban petuthu si paidbah ban bu de ya ka pressure ya ga sorkar bahkan hap ban perkhat ya kan ga benta de hlo ka kanong rim ba ni hap ban penlong no da karali namar ka sing sisa ka sensar paidbah ka jaka ba hatam ban ya kren ya ki sing cuci paidbah ya ki mat ki jura jeng ka emlang ka salang ka dei ka ying dorbar thawan henry haba ka sorkar ka badi ban khot ban penong ya kani ka dorbar bakarpang ban ya kre kani kamtre ban le de ni kumna ka party ngi ban se ban le no show paidbah ka ban penmi ya ka pressure ban penong ya sorkar bahkan perkhat halo kedika yang mentangi dang raj pawan pelong hakilai teligi caka kawe kaldei hamulai in pelong hakan yukrik tangin sa pelong ha yemusian bat in sa pelong de hama hajiau di ya caka hajiau in sa pentip hadin exact location kan inde mulai in pelong habaran he yemusian kan pelong aja jual dengan tolong hayu musim. Hatu ko jingtemu jong ka VPP lada ka sorkar ka singap menti ben kaudan ka jingtemu un penlong rally habaro ki district jong ka kasi jantia. Ya kata ngilak rai ban penlong hambaro ki district habaro ki civil subdivision jong ka jela ke jongi ingin pensyai ya kani ka nongrim jong ke parti bangidon handor kani ka bentang kumai keren naru mensua kumai ba aden wi la keren assembly ke jing ya keren jongi ya kani ka policy kamdei bangi persya yano kalong bait ban pin bait namar ba kano silian ba ka kata silian ya ki samla khasi jantia barubi tangata Independent ikan policy kembang UAE hidon sipon ki jing ko bawat ya ki samla ki badan ki bangi ong ki differently able persons su kamdan kanu ka provision ban bah kam kerpang na benta ka jongki ki hidon laga jong ko hok ban yo ya ka bah ka kerpang hindai ki kim yo pi awe galong ba namar pa ka government kam tre ban pelong ke assembly ko mangong ba ka assembly ki jingsha ka dei ka jaka ko hatam namar bagi paidbah ka jit economic mat but
Kinong ni kamat kidon ko hok banyatay halor ki issue hak asam di Indra ya pakai government kamtre tinggi man se benda cupai ba sama ya kan ni pelong hi keleng keleng jaka ban ya keren kama